Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Kumnu ka India da ki sakhi balapan idur kalapan prai ki shiing jong ki lamler jong ka Pakistan. Ban pyrshah ya ka jingiathuhkhana lamler ka India kalapan mi ki dur bar ki video bala bo dak por. Ki bapan i ki jaka sa liengsuin ha ka jinglong kaba pura. Kidur ki pynmih ke jinglong kaba thikna but omdan jingpynjot kaba la ban iohi ki jaka bu shipai ki bala thmu ha ka jingpynbna khubor jong ka Pakistan ka India ha ka singsa jan kala pynmih ki dur bala ring khindiat pyrshah ka jingelang bakarpang jong ki lat pathai khubor ban pynram ye ka jingpynno jong ka Pakistan ba ki jaka sa jong ki shipai sun jong ka India kila sha penjulor ha ki jing sha thombor ha ki namding daga bakentat ye ki jingkno bala penjulor ye ki jaka liengsuin ha sirsa jong ka Haryana ha Suratghat jong ka Rajasthan but ha Azamghat jong ka Uttar Pradesh kum ki ba lamler pura ka sarkar kala pynmih ki dur bala ring ha ka porshpho sawut san baji minstep tang shwa ka jingelang bat kinong tho khubor ban pin shisha ba baro kilong ki ba bha ha ka jingelang jong kinong tho khubor ban pyrshah ya ka ka jingiathu bakla usumbut menteri bari Vikram Misri ula pynmih ki dur bat ki video bala bodang por bar ki ba pynmih ki tem liengsuin ha ka jing kam ka ba pura kidur ki pynmih ka jinglong ka ba thikna bar omdan jingpynjot ka bala ban iohi ki jaka bu shipai ki bala thmu ha ka jingpynbna khubor jong ka Pakistan.